jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot 31, ka lynnong ba 13, ka dkhot banyngkong haduh ba 13. To angnud shisha ïa ki sap kiba kham khraw, bad ngan kdew ha phi ïa ka lynti kaba kham bha shuh shuh. Lada nga kren ha ki ktien jong ki briew bad jong ki angel, hynrei haba ngam don ïa ka jingïeit, nga long tang ka rnong ba sawa lane ka shakuriaw ba rieh shaw shaw. Lada nga don ïa ka sap ban ïathuhlypa, bad nga shemphang ïa ki jingmaïa baroh bad ïa ka jingtip baroh, bad lada nga don ka jingngeit baroh kat haduh ban pynkynriah ïa ki lyngba, hynrei haba ngam don ïa ka jingïeit, ngam long ei ei ruh em. Lada nga ai lut kat kaba nga don, bad lada nga ai ïa la ka met ba enthang, haba ngam don ïa ka jingïeit, ngam myntoi ei ei. Ka jingïeit ka long kaba ïaishah bad kaba sbun. Ka jingïeit kam pihuiñ lane leh khlem, kam leh khraw lane khlem akor. Ka jingïeit kam wad myntoi ïa lade, kam khoi khoi lane atnud, kam kmen ha ka jingleh bymhok, hynrei ka shad kmen ha ka jingshisha. Ka jingïeit ka ïaishah ïa kiei kiei baroh, ka shaniah ïa kiei kiei baroh, ka kyrmen ïa kiei kiei baroh, ka shah jem ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit kam duh noh lano lano, hynrei ki jingïathuhlypa kin kut, ki thylliej, ki ktien ki thylliej kin jah noh, ka jingtip kan duh noh. Namar ka jingtip jong ngi ka long ka bym janai, bad ka jingïathuhlypa jong ngi ka long ka bym janai. Hynrei ynda wan kaba janai, ka bym janai kan sa duh noh. Mynba nga dang khynnah, nga la kren kum u khynnah, nga la pyrkhat kum u khynnah, nga la shemphang kum u khynnah. Ynda nga la kylla long u rangbah, nga la kyntait noh ïa ki rukom khynnah. Naba mynta ngi ïohi byrngut byrnget kum ha ka ïit khmih, hynrei ha kata ka por ngin sa ïohi markhmat. Mynta nga tip tang katto katne, ha kata ka por ngan sa tip pura, thik kumba la tip pura ïa nga. Kumta kine lai, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit ki ïaishah. Hynrei kaba khraw tam na kine ka long ka jingïeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 33, suk ka jaitbynriew ïa kaba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. To ainguh ïa U Trai ha ka duitara. Da ki sitar shiphew ksai to kynud ha u ki sur jingrwai. To rwai ha u ka jingrwai kaba thymmai, to tem sngewtynnat da ki sur ka jingkmen. Suk ka jaitbynriew ïa kaba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Naba ka ktien U Trai ka long kaba shisha, bad baroh ki kam jong u ki long kiba dei ban shaniah. U Trai u ïeit ïa ka hok bad ka jingleh hok, bad ka jingïeit ba isynei jong u ka pyndap ïa ka pyrthei. Suk ka jaitbynriew ïa kaba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Suk ka jaitbynriew kaba U Blei u long Trai jong ka, u paidbynriew ba u la jied kum ka nongkynti jong u. To ka jingïeit ba isynei jong me kan long halor jong ngi kumba ngi kyrmen ha me ko Trai. Suk ka jaitbynriew ïa kaba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 7, ka dkhot 31 haduh ba 35. U Jisu u la ong, bad ei ngan ïanujor ïa ki briew jong kane ka pateng, bad ei ki ïasyriem, ki ïasyriem ïa ki khynnah kiba shongkai ha ka jaka ïew bad kiba ïakren para ma ki. Ngi la pud tang muri na ka bynta jong phi, hynrei phim shym la shad. Ngi la rwai bynñiaw, hynrei phim shym la ïam. Naba u Ïoannis Baptis u la wan, um shym bam kpu bad um shym dih waiñ. Te phi ïa ong, u shong ksuid. U Khun u briew u la wan, u bam bad u dih. Te phi ïa ong, ha khmih, u jyllaw nguid bad u nongbuaid, u paralok jong ki nonglum khajna bad ki nongpop. La jar katta ïa ka jingstad la pynksan da baroh ki khun jong ka. Ka Gospel jong u